Kanu sin ki kun samla jungi kinya mi sura kin dawa ya la ka hok kin ra ya la ki plakat kin sa bom lati kin sa pen mansau apisia kanu sin na pantaya la ka hok ya la ka jing don kam na benta kari bat ka jaj benriu kanu sin terbataya nga jubab menta kanu sin finya bom lati ki kun samla jungi na du menta te em nginum ai lisu min mi madan ngin pen IT la jongru nginum ken ria nginum randin kata di keruak bersai junga ndei ma syukran ndei basu ang kala dei kapor jungi bangin yeng teli ngin yeng reti ngin yeng skam na benta kari bat kajaj benriu banda yala ka kundo siap lajong no roadway if no ILP kat ba ngadang yo thia mane mastap ngayo ban posniu kawai kajing posniu kebapan kemen sisa nga bat na kata kajing posniu ngada ken bitret bat ngaingu bat ngaperta yublei bakai beliau lapan sniu hanga bat kata kajing posniu jonga kamdei tang kajing posniu hanrei hakajing sisaru ngaju mudur ngaju perkhat bat hakane ka sngi ba mestap bangalayo ban posniu yakei jing dawa jing kwa jing seliang jing terang jong kijaj benriu bat hakane ka porlok ngakwa ban plang ngakwa ban nia thu spi kei banga posniu hakane ka step ke ba mentang bat ke bas tenat kalong kane ka jing posniu kadai bayadei bat ka jaj benriu be jungi namar ka jaj benriu ko ba jungi kadon tang sikham henrei ka bor jung ka kondon ain ngidon ke bahe ke baskem bat ke balaru ban thaudur ka jaj benriu jungi kat kum ka constitution jung kari India ki bangi layo kerpang te ngakwa benya thu ngakwa ban pla kane ka pore ka jing posniu junga nga posniu bau siam badon burom jungi lem bad udiputi siam jungi kilayalet apo Delhi bania tai bania peni bat bania muncur lang bat u presiden jongkari India bat ya kata ka jing kwa ya kata ka jing seliang jongki pajba jongki jaj benriu jongkane kari bi jungi kadai ka ILP bat hakane ka por ngaso umdi tang jing posniu ngaso kala urlong musu posniu ya kata ka jing posniu jonga ngaso la urlong kala ayat bet sisa ya kata ka jing kwa jing terang jongki jaj benriu jungi henrei balai nga posniu kata amtip yo lese kala benwan urlong yo kala benwan ja haka jing sisa te hakane ka por prolog kamdei kamat ke bakumne kumtai kade kamat ke bakong san bat ke bat song nong rem bat padon kam sisa na benta kajaj benriu jungi banda ya ka kundo siap ban penkiu ya laga yo kakot bat ya ka nam bat ya ka burom to kajaj benriu namar kat nangwan kasni apet hakane ka jelabi ya jungi nangker saudong nang rong kertap lagi jing sniu te ngasus ngap na du mene te kumno ngan thau kumno ngan kren kumno ngan sinai ka video suki ngawan kata ka jing mot ngawan kata ka jing sempang ngadei hok ban pla aran san jung social media bakin yo sngu ki paiba ka jing post new junga bat jing seliang jung ki jaj benriu jung ki bangi kwa henrei kani ka sarkar ke ile persha bat ka jaj benriu jungi hoi hakapor ki don kam ki wan rung hakiman ki tliu yeng ki wan tet ki man ki jing khang henrei onda lakut kim snap ki le kulut ki le mala ingi ki jaj benriu yangi ki baduk basuk khamtam lele kim pushe kim patiao onda ladai kapor jung ki kipni ya kabor kipni ya ka attitude jung ki kipni ya ka rong phong ya ka bas sabar
mut kisai iki ke ba buri siapo jungki baros kata onda kila job kisai sabar kipini ya kata ka bor kipini ya kata attitude jing sarong jing keret jungki kim snap satia wat sikentin ke bang ngidon kampan keren ngidon kampan penpau haki kidi kinong mikmat bangila sei ngila jer naka negari naka negajat bendu jungi ban rai kimat ban wan rai ka jing suk ban pet ya ka baha kamet kayo kakot na benta kicit bendu jungi bat na benta kundu siap andrei andala jopat kile bam sut nyau kile hala kamon la jong bat kile ru bandi wat ya la ka kundu siap la jong haki wei haki nong wei nong ar kalong sya ka iki ke bapen susi yang ayo pi baro iki pai ba iki nong sok senong jong kana ka jela kalong sya ke bapen du jing kermen kat nang wan kipor nang yat kisngi ngamla klub dapen pau ya ka jing susi ketang habang apet habang ajit hi dalade da kana ka simpria keti la jong iki nong mikmat kiban wanra ya ka baha kamet ngibu halor iki ban sat na benta ka jat ben reu jungi henrei ki ale persya ki ale hongpong pen ban hala kamon la jong ki kwa ban wanra ya ka railway ki kwa ban penrung kerthep iki barjela ki kwa ban wanra de ki jing sneu ki kwa ban yuraj ya ka bor ya ka long hok man hok jungi ki pai ki barit balai ngi sating ngi sasmej mar balai ngi layu i ya ka jingca ngi layu i ya ka jingca keleng saudong jong ka jela khantam jong ka notice ki bagabayat menta pe apa manipur kai kaca wat hari la jong kim don jing suk kim don bor banda ya la ka kundo siap ya la ka yeng kasem ki yeng asam la jong wat ka yeng sa chuki ya pet nala ka yeng ki hap i ya la ka khiuja ki ya la ki khun la jong ki kwa ban poi kata kapor kai siap tipura kai kaca tipura wat kil try snong try di kimio ban sensyar ya la ka ri la jong ki hap ngap iki nong wei ki hap ya habut kumpa penyat kin nong wei nong ar jongki andai ka tipura ka dei ka state ka dei jong ka six schedule Henry suki pasuki kabam kruin karung kitlen ki kecet lut ya ka jaj benriu susi syak ne ka por ban punstu ya ka jaj benriu jungi namar balai bunsin ngingop ya ki bang ki ba ngiwi tang ka mentah Henry ngim ju perkhat ya ka balasai ki ka banja suki pasuki dangi ai lat ya kum kini kinong mi khat ki ba yai le banum sengap jengi iban nyai hala kamon la jong tang ban biang yala ka kaspa tengka la jong hatu ngijit yaki na benta kita ngijit iki ban penbiang kapala tengka jungki bali sang sabar ban le pahu ban le taha ban kemen hala ka jingkwa la jong nengijit yaki ban pet ya ka dok kasuk jungi na nengi pet yaki ban pet ya ka bah kamet jungi na tong pai ba habang idawa ya ka ketin la jong ban penrung ya ka kernet ba pra ulong don menu bensah ngikwa ya ka kondon an banwan rano ya ka LP banyo banda ya ka kondo siap ya ka jingrup kertap jung kijing sneu nabar kata arung nimyo ngikwa banya penbet no ya kaput sam na benta benda ya la ka kondo siap kata arung nimyo te believe ya song suki haba kai ki rufim la ban le na benta jungi kai ka jingmo dia suki no her suki no bisya haba film la ban le ai film dan hok ban song suki lisan no nak tukar caka ngila pakla bangi ni penkiu yipi akli ngila pakla herno kata ka dekat demand canga kata dekat keruo canga herno mata si penlong kam kai sa
Supulong kam kai sa ke. Sapoi kapor. Kalau ke kun jong pi kan sakin cat. Naka jintia ke batia mafi. Tu kapor fin sukum no. Namar pale filak kwa palat ya ka spa ya ka rongpong jong ka perthei ke bamanta film perkhat ke balasai lesing ke banja ke bansawan. Di perkhat fin kudup fin pensaat ya ka rib ka jij benriu. Fin pet ya ka baha kamet. Andrei via sim kabu via leban le donbor via leban diurut jengi mlele muslim su lajan tang lai senam mlele saya pitkah